jingpule na kashiti u Paulus pukhu sha kinong kolese kalanong kabaning kong kadkhod arpuwe hadu arpulai mapi pila jangai na Blei menchwa pila long kinong shu nadu minsium daki kambas new Henry mentau Chris ula penya su kipi da kajingiap jong u hala ka met riu kanang benterwa ya phi ha u Blei ki bukhui ki buklem thopria bad klem buat nam tang ba phi dei ben yai ne ha ka jingen bad ban yeng scam ha ka nongrim jongka klem khi na ka jingermen balakular ha ki pan da ka gospel ya ka ba phila yosno kadei kata ka gospel ya ka ba la yalap ha u laipo jinthau baro ha khrum kapneng bad nga u Paulus ngalong unong yalam jongka ka ktien jong u try ka sam san phusau gar khod I we hanu an pat sau hadu henriu to pelai yanga ablei da ka kerteng jome to yada yanga da ka borba jome to sngo ya ka jingwai jonga ablei to shashkor ya ki ktien ka shintur jonga ngatip ba u Blei ulong unong yaram jonga ba u try ulong unong yada jonga da kamons ngobha nganterwa kajin knya hame kajin knya aingu a try na mar melong u babha ka gospel kat kum u Lucas bukhud lanong ka Henriu kat khod I we hadu san u Jisu udang yai lingba ki lingkha ko ha ka sngi sabat ki senran jung u kila khen ya ki terjup ko kila kerjau ha ki slakti bad kila bam ki pharisi kila ong palesha phile ya ka ba ong bet banle ha ka sabat u Jisu ula jubab yaki phimpat jupule mo ayu udaben ula le menba ma u bad ki briu jung u kila than ula let rung ha ka ying u Blei u shim bad ula bam yaw pu pen I bad ula ailem ha ki briu jung u wat lada om bet ban bam lat tang ki lingdo te u Jisu ula pen kon u khun u briu u long kendrat jong ka sabat ro ka gospel jong u try